jing kuliah ni kita baat jing kisiem kalau nong bakat way kedekat ke benkong du basau kendai du kat prab atau haba ke atlia ke kemiu Asia kali ibu kun cungkau layam kalau yang bat peniap no ya ke jai siem borok kawai Henry ke Jehosheba ke kunus siem joram ke para ke jong Ahasia kalau shim yau Jehoash ukunu Ahazia bat kala ratu yu na pedenggi kunus im akiba en sapeniam bat kala boy u bat ka aya jong u hakawai ka kamrathia kumta kala buri yu na ka athalia bat syam la sha peniam bat ulasa bat ka Henrius nem da kabari hakayeng utrai kat ba ka athalia kala sanshar halor kari Henrya kesnam kabah henyau ujio yada ulap hawan ye kirang ba perton jong ki karit bat jong ki nong ap karon bat ulap hawan ye ki shau hakayeng utrai bat ule te jutang bat ki udap ha smai artat eki hakayeng utrai bat ulapan i haki yau kun jong siem kirang ba perton kila le thek ya kaca boro kabauling do Jehoiada ulah hukum bat uwei puwei ulawan yalam yala kibriu kibalai nakaba para pahara hakasabat bat ya kabadai ban pahara hakasabat bat kilawan shulengdo Jehoiada te ulengdo ula ai kirang ba perton ya kisung mat kiste jong siem David kibaladon hakayeng trai bat kinong ab kilayeng uwei puwei bat ki atiar hakakti na nadu kadong basyati hadu kadong basyate jong kayeng saudong kaduan bat kayeng nang chau la pen mi yu khun siem bat ula pen phong pan sniat yu ula ai hu ya ka jutang bat kila thung siem yu bat kila pen sle yu nang cha kila ya thap kti bat ki ladu hai te taun im slam siem haba ka athalia Kalias ngawi kejing pertagi nong abat kipai ba. Kala let siya kayeng utray siya badon kipai ba. Bat haba kalapit kali ius iem bawiyang hajan urishot kat kum kadustur. Bat ikirang ba perton bat kinong putroy hajan us iem. Bat ikipai ba kari baro. Bagi risa bat kia putroy. Hangta ka atalia kalakat ialah kijan. Bat kala perta kajing syat kala. Teleng do johida ulah hukum mikirang ba sipaya kabalabu halor ki porton saya kabas ya ka sabar na peneng ki sertap sipai bat penyiap no ubabot ya ka amar leng do ulah om dei ban penyiap ya ka po ka yeng utrai kumca kila kem ya ka bat kalayai leng ba ka kodab barung ki kulai sedu ka yeng sim bala penyiap ya ka hangta ti ujio ya da ulah pelong kecinyate jutang hapreng utrai berus iem bat kipai ba bagi day benlong kipai jutrai bat kumjuru apdeng siem bat upai ba hadin katau pai ba paro ulalej sya kayeng blai bal bat kilapan prai ka ya kiduan bat kidur jong u kilapan luwet lengkhot lengkai bat kilapan yap yu matan uleng do ubal hakamat kiduan uleng do ulabu ikinong pahara ye nong pahara ya kayeng utrai kum chau pai ba baro jong kari ula shat kemen bat kanong ba kala sukjai hadien balapan yam ia ka atharia da ka wailam hayeng hakayeng usim kaktien jong utrai kasam basispa lai pu aru utrai la jet ya kasion ula kwa ban syong haka utrai la smai kasus kular ho David onam kala ya la kaktien yau khun uso jong kamet jong pi ngan sabu haka khet jong pi utrai la jet ya kasion ula kwa ban syong haka rada ki khun jong pi ki bat scam ya jutang jonga badi ki an ki ba ngala hikaya ki khun jong ki ru hala kapali ken sa syong haka khet jong pi junom utrai la jet ikasian ula kwa ban syong haka na ba utrai la jet ikasian ula kwa ya ka na ka banca ka jaka syong jong u kani kalong ka jaka syong thai jonga junom hang ni ngala jet ban syong utrai la jet ikasian ula kwa ban syong haka ngan pen me ka kur na ka banca David ngan pen kre ka syarak na ka banca ubalas le jonga
ngan tap ginong shon jong u da ka jing le ran Henry halor jong u ka pan sniat jonga kan pernai utrai ula jit eka sion ula kwa ban shong haka ka jing plan ai gospel bakhoj kat ko mu Matthews kalenong ba Henry u ka khot kat khandai du bar pulai Uji sula ong halaki senran wat kan show spa na ka bantay aladi hakani ka perthai hakaba ka knyang bat ka sarang ki bam du bat hakaba kinong tu ki prong bat kitu Henry tu kan show na ka bantay aladi ka spa habning hakaba ka knyang lani ka sarang kam bam du bat hakaba kinong tu kimla ban prong bat bantu nabakat habaka spa jong pi ka don hang taru ka dunod jong pi ka don ki khamat kalong ka sharak jong kamet kom tala da ka khamat jong pi ka sngur kamet jong pi baro ka we ka shai kadar Henry la da ka khamat jong pi ka jungut kamet jong pi baro ka we kan dum tiu kom tala da ka jing shai ha pi kalong ka jing dum kan no ka bashar khai kalong ka ta ka jing dum ka gospel jong utrai